Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Nhiều khâu persen di dukan ki nong khayi barjala iladon hasyalang nadu arthau senam di baladap haduk mata. Kayo, lakadai hakanu ka jaka hapo rilum khasi, bon sen ki ong bakadai ka pliang ja jong ajai ben riau. Hendrai kat batang mi kisngi bat kisnam, kalalong penban ka pliang ja jong ki barjala, bat yakani la sakhi tang hapo yodo. Dai halor kini da ka jing sokya, ka HYC jong ka West Coast Hills, menta kasngi, kala dawa na UCM ka ki HEDC. Ba un patha ya UCM ka himanong ston, ba kirang ba snong kimbet syo bandang INUC syaki barjala. Habai keren bikila patai kubor uba lom lang khars imli ulapan pa ba menta ka yau syak lang kala syak kini no haki barjala ki beladon nyopho nak sispa bat long try ru ya ki dukan bahe kat baki khasi ki hab ban syong de jing de hamadan Ngi ke jing bodar ke jungi kata kalong ke jing duna pat ka roi kapar khantam nak ki HDC. Dapi phai nak sarkar Assam. Ki bru jungi kidan katukan ni ngimla bandan hi Yong yathu ba ha Assam dalej menta la syai la yo kijing erap. Rei dah ha jungi pat dalej menta kemud asnam lasnam ka simpor. Denak te ka benta ka jing telot jungi bru jungi ru ngi kadai kata wai ka benta. Rei ka jing telot jungi bru jungi teng dulak kum ngop kum ya kata ka benta. Te nak len jungi ngi keren bang yong ba. Kham tam ha ka bordar ke deban pen khlan ka roi wapar nak ki si di ru ka deban perkhat bahai kan ka benta. Te nak jungi la snothu yong ba insa sim khia ni benta. Lekeren ru yaka kayau kebadan ha bodar kum kalangpi atiabari ba kuwi dan kiyau. Kajing telat ka KCDC kalong ba. Tentang kiyau ki bala naduk mensua kum dan kita kijing irap kum ki kompleks ba kum tata ter kiyau nam ta ta. Tenak lian jong iru ila perkhan bayak ni benta insa sim khia. Te ngirekren hanang yaka bodar pan kum ki yau sinong kum ka tonghor kum ka nonglang Sendeli berkiwi-kiwi ki yau hapo jang West Coast District ki barjala kila sedang bandrung ka jengrung jong ki barjala ka pentlot no yak hi pateng jong ki bru ki jongi namar ngisi ainuk sa kum yu juhur ladaki wanted yuandina Asam juhur ki laban di spo tang kas kiloro raida phi perkhat ki bru ki jongi ki barap mutspo ki di ki khatsan berkum tatater dikata ka pentlot no ibru ki jongi dikum tangi la karpade I ben simkhia Bani mailat ban baki bar bru bana bar ki kemyo ki trading license kin wan ban dijing di hapo jang ka yau po West Coast District tinag lian jong I ong bayak ni insasim kia kawe gelong bala dang ipej yaki ipaj ba jang West Coast ki ong baka ki RCDC kapen slur tang yaki bru ki basimet ki hima bantung ding ndagi jaka jang ka ki RCDC hapo West Coast kum atiabari barkiwe ki jaka ki dan sibun te kumlo pi ong te ki we hendra la di pi khamle ai te naglen jongi la karpat ya CM bade banda thungding no itu ki jaka ki badan ha athiabari ki jaka ka bahe ba bar ki we ki benta ki ba badan hapo jongka West Coast District te naglen jongi ong ba insa sim ya ni ka ya ka benta nomor ba isutu bagani ke de benta ki ba kongsan le se ba lengba ka Social Forestry Wing jongka ke HDC insa sim khia ya ni benta ban le ai ya ni nam ta ki jing don kam jongka konsel nomor ka jingi nong konsel menta da perkhat da di tang ya karbon da pitung ding da di tang karbon upia nong kata kalau gidan company ki basim ya kata ka benta tela da kum kata ka carbon credit le se kalong ka jing mentoi la ki ECC ka thungding le se tang nak tu ka income nang turu kalong ka jing kerkhu ya ki ECDC ti ong bakin sasim khia kin sa perkhat ya kan ka benta te sagawai ru ki le se borok ka khasi jantia ki I baga HYC West Coast ka penkhi ya kene ka jing yo NOC jong ki barjala ki wantrai ka post office kum ki grand sabak ramdak sabak te ki nong sam sithi ki snong tingi iwan ban kerpat ya CM balai nak ki di ka ailat be jirang ba snong bakin NOC kat ka bakimon tang bawan ban batai tang bawan ban kerpat ki bru ban bar ki ailat namar ba hakani ka ngala ban bru khniat hakani ka post office Kidan ki fast list ki bru jongi kim lawan yo sispa mak khandai mak tikitu ba yo khandai pesan mak sispa mak kidan fast list tikide ki barjala ki second list ki ladon ki bru jongi ma ki la yo 100% kum ta ter
tila da kimyo NOC gitu ki badan first list kini badan second list ki yo bandung ka kam te kum ta nak leng jengi ngila ui ka HYC kala ICT haman kisnong pakerpat bakinam INC hendai gidan kisnong ki ba INC tengi kerpat CM ba un sim khia ni ban nak leng CM pan lakular ban sim khia bat kin sa penmi ya ka order ba baki nomsya ya kisnong bakin INC kum ya kini si kini kedai gawe bangi ai play CM boleh rap ya kini ke bentang bar ka ba kongsan ka bangi kenduk menta kalong ba nhiều khâu persen di dukan ginong khayi barjala iladon hasyalang nadu arthau senam di baladap haduk menta tingi saudio hapo jang ka west council district tang ka yo syalang ka bala syakni no hagi barjala kamdai ka yo border ngim keren sepang ka yo border rai ka syalang ka hapo jang ka west council district hapadeng magadon markhab bargagaru hill district tinaglian jungi perkhat ba ikerpat yo CM bom desu ban issue trading license syaki bad lagi badan hasyalang nang ni syakman iba thamai ban nom renew su yaki barimru kata kadai ka jing kerpat ka jongi namar larangi phai katkum ka an ka jong ka himanosteng phang ka di administrative of himanosteng rule arajan reu ka keren phang in case of udikar ka keren phang kata kong udikar umla ban syong ban sa hapo jong ka himanosteng tegumut ba kajing keliru ya ke himanosteng balai pat ki barjla ki don hasyalang manu ba ai nasi te nakliang jong ngile persyam bane kendu yo sim jong himanosteng rai le thu ba kajing ai nasi ka dei nakirang ba snong ki badon hang tu hasyalang tingum laban keren ya kata nomor baka hima ka don la ka jong kabor tegum tangi kerpat yo CM ba un keren ya ke himanosteng ba kinom isu su ya ke NOC syakini ki barjla kenang ba nomor ngitip la kimyo NOC kimyo ka trading license nang ni tikum ta nak liang jong CM uloong ba un saptha ya ka himanosteng ba kanom ailat chu ya ki NOC ba kinuan lang ba kisnong kidai ban yo ya ka NOC na ka hima na kitu kisnong ban yo ya ka trading license nak ni te nginget ba ka hima ngin sapej ka hima lada CM badan buram jongi le ya kata ka bangi le keren bangi le se ka himanosteng kan sa ai ka jubab la kan le nem katkum kanika rule jong ka himanosteng tiba ubar jela umla ban syong masa umla ban tari ban kata hapo jong ka himanosteng ti ngej bakaniru kumbang ile kendu CM ya keren sibun ki ngej ba ya kaniru kan urlong ka jing kwai jongi nomor pi ki paradok prasnam jongi ki badai nang tu na than lengam ki bahap ha syalang area kia klem jam henrai pat ki bar jela pat ki kam ki dudukan ki bahe tikum tangi kerpat ya ka yo CM ba ya ka himanosteng bahkan perkat thamai halogani kenang ba ki produk prasam jengi ki langam ki badan hang tu kinlong ki try jong ka yo syalang kinlong ki try kinong di jeng di hang tu kenang ba ka kam keruk jam ru kan ja kan yarap ha tu ka thai